Ka office jong u District Medical and Health Officer Ri Bhoi District mynta ka sngi ka la sdang ïa ka jingai dawai wieh sha ki khynnah kiba naduh 1 snem haduh 19 snem ka rta ha ki skul bad ki Anganwadi bapher bapher ha Ri Bhoi District. Bad ïa katei ka program la sdang ha skul Jubilee Presbyterian Secondary School Mawpdang Saidan ban plie paidbah ïa ka National Deworming Day ha Ri Bhoi District. Ha katei ka sngi ka jingplie paidbah ïa ka National Deworming Day 2024 la don lang da ka Kong G Warjri, District Health Education Officer Ri Bhoi District, ki nongtrei na ka tnat ka koit ka khiah, ka Kong G Kshiar, Headmistress ka skul Jubilee Presbyterian Secondary School, lem bad ki nonghikai bad ki khynnah jong katei ka skul. Haba kren ha katei ka sngi, na ka liang ka Kong G Warjri kaba dei ka District Health Education Officer, ka la ong ba ka dawai wieh ka long kaba donkam bad kongsan na ka bynta ki khynnah ban lait na ki wieh bad ki jingpang kiba pher bapher, bad ïa ka jingai dawai wieh la ju pynlong arsien ha ka shisnem, kata ha u bnai Ïaïong bad Risaw. Ïa une u dawai ngi ai arsien shisnem, kata ha ka u bnai April, bad hadien hynriew bnai ngi sa ai biang kata kan long ha u bnai October. Te ïa une u dawai wieh ngi ai ïa kito ki khynnah kiba naduh 1 snem ka rta haduh 19 snem ka rta. Ïa baroh ki khynnah jong baroh ki government school, government aided, SSA, private schools. Mo, te ïa une u dawai, balei ngi ai ïa une u dawai? Namar une u dawai u ïarap ban pynïap ïa ki wieh. Ki wieh kiba don ha ki snier ki jong ngi ne, khamtam lei ki khynnah haba ki leh lehkai, ki lehkai ki khyndew, mynta kito ki tyrsim teng teng jong ki te ki rung kito ki khyndew hapoh ki tyrsim. Te ha kito ki tyrsim ki lah ban don kito ki wieh kiba, ki don kito ki wieh. Namar nangto khyndew u rung ha tyrsim, nangto kito ki wieh ki lah ban don nangto, bad ki bam da kato kajuh hi ka kti khlem sait. Namar ki ong ba dei ban sait bha da ka sabon bad ka um shuwa ban bam. Bad hadien da phi la dep ban leit shabar. Mo, ban leit paikhana. Te da kynmaw bha ba phi dei ban sait bha ïa la ki kti shuwa ban bam, bad hadien ba phi wan shabar. Te lada phi bam ïa kine ki jhur ki jhep shuwa ban bam ruh, da kynmaw ba dei ban sait khuid, da ong ha ïing. Ong i mei i pa jong phi bad baroh kiba ha ïing ba dei ban da sait shuwa ban bam ïa u jhur, uno uno u jhur ne u soh, dei ban da sait khuid bha ïa ki, bad nangta sa bam. Namar teng teng ki lah ban don kito ki khñiang, ki lah ban don kito ki wieh kiba ngim lah ban ïohi da ka khmat ka jong ngi. Mo, te hadien pat, da phi ïoh ruh, da phi leit shabar, phi dei ban phong na ki sipar. Ki sipar ne ki juti, namar teng teng uto u don uta u hookworm uba lah ban rung ha kine ki sla kjat, nangto u lah ban rung sha ki snier ki jong phi. Te kine ki, balei ngi ïoh ruh ban ïada na kane ka jingduna snam. Namar lada don u wieh ha ka met jong u briew ne ka briew, u tan lut ïa ka snam. Te une u ïalam sha ka jingduna snam. Te lada duna snam, u khynnah un ym lah, un tlot un swai, un ym lah ban bam, mynta kan ktah ïa kane ka ïaid ka ïeng jong ki, kin shu samthiah, kin shu tlot, kin shu swai. Mynta ïa kane ka bor jabieng ruh ka lah ban ktah, kin ym lah ban wan skul tista. Mynta phin shu pep skul beit barabor, kin ym lah ban concentrate ne ban pynleit jingmut ha kane ki jingkhleh kot ki jong phi.